Kublesibon ni pibarok ki perlok sajen ngapnas ngaupai pi sya kani ka video kamtam ya gitu ki perlok ki ba komen sa kini ki video bangala deban upload hakini ki segi baladem te hakani ka video ke ba manta kalong ru ka video ke ba compare na ki pat ki video ki ba piju ya page man la kapor hakani ka channel haka ba ngamla su ban page ban reply ya piro iwe pa iwe ngamla namar ba bon te lengba kani ka video kam tamik tu ki perlok ki ba comment ro lengba kani ka video pila ban page yang kalong ro ka jubab na ka banta jong pi te lengba kani ka video kembang ala ka long ka jubab na ka banta jong pi namar kidon ki katu kani ki ba comment ha kani ka video bangala depan upload ha ki jingi ka kwai do ka ha ka ba ki page ya ki jing yo yong ki price ha ki jaka jingi ka kwai paper namar kidon ki ba kentok la ni comments ki ong ba kidon ki jing le to sudah te lengba kata ka comments na kwa ban pensai sapi ha oj ni yo i lengba ki video bat dalam ki jong ki kemat ro kam tami pi ki perlok ki ba don hakido kido ki jingi ka kwai do ka ki ba pilio i hendrai ha bakum kita kin le kumno nga ong ba jepi lengba kan ka video habadon kum kita kidon ki an kidon ki kendon ba labo bat kidong sakiro kidehi ki pajba bat balai pi wan ban tukular ma pi habaya dai bat kita habaya dai bat kino kino ki cingkul mar hendrai ka jingi ka kwai do kahi kan long hi ka ba la sakhi da upajba bat ka rai ro ka long bin hang to hi te kalom ka ya bek ya renti ka jingi ka kwai do ka sisen hi bala damla show ki perlok ban sakhi kamud kita kidai ki kam jing le to sudah hendrai kat ba upajba hi ubadang la ban sakhi ka ya bek ka renti ka jingi ka kwai do ka ro te wat am sngoy ai habaya dei bat kata namar karni kalong ka jubab na kam ta jong pi kam tami piki perlok ki ba don hakito ki jingi ka kwai ba ya khaja hakano kanoro te ka jingi ka kwai do ka hi kan long hi ka ba ya bet namar balai ngaha ban pen i japi ya kinong job namar ki don ki kato kan ne ki perlok ki ba kwa ban yo i ya kinong job namar ki bla shu ban wan la ne ban sakhi te nakata kata ngokwa ban ya ban i japi tang ya kinong job ya gitu ki price balabo na ka banta jong pi ki perlok te wanam sungawi ai ya kita ki ba kanto ai ba ki kanto yo la si ki dai tang ki no kanto om dai pat ki nong isimta ha ki wei ro ki chaka habadon hangno ka jingye ka kwai do kha ki don bet ki bru ki ba persang ban kene ya ka hok jong ki wei bat daka ba ko arha ban yo ya kata kathong bat ka ba kim dai hok ban yo klim da tresitom bat ki ba kwa jubori kai ka bai nong ka bakin yo ka dai tang ka jingja burom katai ka dai ngakwa ban ai sapi hendrai ai ba kitu ki bruhi ki ba la thok kin sa hi ha ka thok ka sukor bat ka bai nong hi ka dai tang kata te na kata ka daw ngakwa ban ya ai ka jubab ya pi hendrai habang apan iya kino ki video ka ba sisha bat ka ba baro ki perlok ki ba dai hok ban tip kalong hi ka ba sisha dai ba su thau ba lumala bat ka balapan kala ku bala kum edit kum ta hendrai ka jing pen hi ya pi kalong hi ka ba sisha bat ki jing yo ya ki price ro ki long hi ki ba la yo kum to bat ki la lek no hi te tangkata ngakwa ban ai ka jubab sapi te kerpa de pi baro ki perlok bat ngaupa wanam skoye ya kata ka jingkeli te tangkatai na kalyang ka jubab ka jonga te kublesibo ni pi baro ki perlok saya nai kersan so na kapor te tangkata kublesibon